paralok ba phi page kani ko video ko mud ba phi kwa ban pass ke exam ko jong phi mon mar stang shi bana hi phi don por ne ta ka board exam kham ta mi khana class 10 but class 12 te mentang ni thu ipi ke video yi ki kat tu kan ni ki tricks ki ba phi de ban apply khang ba phin pass pa ha kani ke exam ko jong phi bat ngani thu ru ipi kumno ba phin page tu de ka jing start me ka jing be khang ba phin yo marks kham bon ha kani ka exam hoi plok pol jor ka jing ke jong amarwe compare le phile ke ru ka jing im ko jong phi long phile kai mobile phile kai football phi shang phile kat pa phile ka jing sutnar ka jong phi rum le re tang ko we wanam klet kata ka de ka jing pule na mar ka jing pule ka de kum ka back up ha ka jing im ka jong ni mo ka ne ka de kat kum ka experience ka jong na te kum kwan pslam ka por ka jong phi man ta gi ya nyo shaka tricks ka ban kong le ne ka step ka ban kong phi plok pa jor nung kong ye long pide bandon ye ka goal ashwa ba pin stang man puli kon nam ta exam pide bandon ka goal na kalian ka jonga ka mud ba pide bandon ka jing mujung per khat ba lada baro ki pelok ka jonga ki pas ka snio result mangapan marwe nga fail ngan so kumno leni ka por ka banga pelun kan long kumno leni ka pisa bai mei pai pelun baro sem ngan so kumno kata ka por mo long ka long ke banga mud long perkhat la pai ke result ta kasnio result ma phi marwai phi fail block jong phi pass ki so kumno te haba ka goal jong phi kala clear ka pa phi de bet ban pass ke exam hoi phim ju pule kon bro chnam re wala ka taru long kwa ban pass ke exam long phi de ban bu be ya kata ka goal ba hab bet ban pass de long kumno no ngla bani thu phi long sesh bana phin por phin la bet ban pass de phim nang e ru phin pass be ji namal rengi kran habe de bat khana engineer le la sha exam ta ki pule kot baro shimit wala kata ki pass bha ke exam ke jong ki te kam kwa islam por ka clear ka better no ta te kam kwa islam por jong phi mentang ya ka ba kata ka de start small la banong stang kende tok sumun pide khna ba adik ban le kai mobile phinam la ban stang ban puli kot ka singi kum ba ar le like kam ta ne saw kam ta pide ban stang chwa ni 4 minute ar 4 minute namar la ra pistang na ka like kam ta saw kam ta mo tang chi singi phin pule philang ya kum la shai philang ya phin la tlan han re kum ba go phi de khna ki ba smart ban le kai mobile ni ki ba shang e stang chwa ni 4 ar 4 minute se le kai mobile dang pin kiu ken kat dang ya ki po dang kiu kum ba go phi dan kum ba do ar bana kumbang ong pidon hadu shibnai kumod jai pin pass ba pin puli khendit tok man ka singi hadu man poi ka por exam kumod philala ban puli kumba hadu lai sau kanta chi singi te plok pa jor kalong kumju i habale gym ru long hak singi nang kong ba phile gym pinam la ban ra chispa la ne san pho kilo nang kong e phide ban sedang ne ba rich pho ar pho kilo kalong kumju i habai de bat ka jing puli phinam la ban prung jubod sti ya ke e ka ba phi puli hapo chi singi mo phide ban ya kindi tok riwal kataru hajing muding perkhat ke jong phi kalong ba ani ngala stang ban puli kon re ngam suthu song tha ngan puli ke ngan peji ke ngam suthu ka formula kham ta mi khana science mo ngam suthu ka formula ka wan kumno ki step ngam suthu ka wan kumno ngam suthu ye concept sibun ki jing kili ki ban so wan hajing muding perkhat jong phi phin long stress mo riwal kataru हमले kadon kani ka previous question paper khamta me ka embos exam mo class 10 but class 12 so bhaban pass namar prapo percent gitu ki jingkli ki ban wan manta ki de ki bala dep one hakini ki snam ki bala dep te ke ka bang suggest phi phila ban the ye to ka all in one mo shibun ki jingkli ki badan hang to na du 8000 khat phra khat kandai ar pho ar te phila ban pen to ki jingkli phila ban analyze ba pe bha ki to ki jingkli ki ju i ki jingkli kin so wan manta snam ban wan re kan su change mulu mala ka shong ka happy mo ban observe ha ban analyze ba ya kijing kali te kumba ngong phi man ta ka de last moment pin don po chu ban puli ka basic concept le ne pin don po chu ban so tho ye kini ka jing puli ka jong phi re ka em ka jong phi man ta ka de betang ban pass ka exam re le pikwa ban so tho ye concept le ne ban so tho ba chpang ka kot ka ba puli ka mut phi de ban stang hi na do ba stang slam ban skap e ka jing matai jong kino kai ta plop jor ngam kwa ban slam ka por jo phi man ta ngi poi pat ka ba saw kata long habide pat ka por tho exam tho shwai ke ka ba phila alde kanu ka subject ru namar first impression is the last impression lada ka question lada ka answer ka ban kong ba ar phila ba ka mut ba kinong correct ru kin
kin sotanan ya ke ka ba pitho ke ka ba ngamon long tho shwai ke ka ba phila namar la pitho ya ke ka ba phila kan long khut kan long internet kata ka answer kumut kin long correct ru kin sotanan ya ke ka ba pitho kumut kin ai marks kambon ya pi te habi de bat ka mathematics bat kam tham khana science leni class 10 rumo ka mathematics nang kong e tho shwai ka section D but section C namar sidang swan du section A model le ru phinam dap shu ban tho namar ka ni ka de kat kum ke experience ka jonga tamtang ni point no saba sanpat what num page ka question hoy haba phila one to exam la po hi yang one num compare to question jong phi bat ka to ka answer namar ba people last moment sudden ka bom day sudden ka ba kla e pin salong stress pin salong tension namar pyong ani ka answer ba nga tho ka la je ta ka daw phinam la shu ban concentrate na ban ta ka next exam ta ka daw ka ba nga suggest phi ma suman tho bu no to question paper to ino to prepare nak banta ka next exam pan mentang ni pois ka khadu pat ku bang opi kan last tricks ka bang ni tu pi kumno ban pektu ma ku bang opi pektu ki jing start day da ka jing bit te pi kumandin pi dot exam kum la shai pi don ka mathematics te ke ka ba pi le ki don formula ki ba phimla ban la ni habi de bat ki khana art su ki don ki step ki bumla bat phila ban tho tang ni point tok main point de tho ha ka previous question ka ba phila de min tho to de ki let ma tho de ka let mulumala kum to te ken ta la late exam kum la shai ra lang to question paper marsun po hi po exam hall copy na apo ben lane kumba pishat yo shwai answer sheet mo answer sheet the copy shwai gitu formula last page on answer sheet copy do pencil mulumala dem nang ta panja na untuk question paper jo pi khnang bakin hoi kai kin like ban lap ya pi te anda pila tho exam la yo ke jingli e pila ban page padi tu formula na shadin ba pi tho na ne haka ben ba pi tho mulumala ni skawe pan long pila ban tho hi paper ek equation le ni ki step ki ba pisngo ba kadan kam ba andre pipla pat ban ban tho sa le pan khana sabu I tai kot apo pan khana bat ka tu kan ni por ndala tho exam sitting por e pila ban pan ban le chaba dala po chaba police wa ek tu step page wa ek tu formula dem ta sa tho te tangum tai plok ba jor ngis kem ba pisu tho ye kani ka tricks ka bangai thu I phi kumno ban pass ha ka exam ba dang bon chu ki jing batai ki banganam batai pi anish kama tangum tai ngis kam bo pisu thu hoj sa pule bha sa pass bha namar wanam le kam kai ke jing pule nakliang ka jonga marwe kum men para jo pi ngau ik jing pule wanam le kai de phile kai ke jing ka jong pi compare hanre ik jing pule phinam le ban klep tang tai khule sibun